Te pdiang sngewbha ïa phi paralok sha kane ka channel jong nga sa shisien. Te mynta ka sngi paralok nga kwah ban pyni ïa phi bad hikai kumno ban edit ïa ki couples ïa la u ba ïeit jong phi ne ka ba ïeit jong phi. Te chal paralok, kong eh phi leit ha Google te wad kumba ju wad hi Google Gemini. Thong to Google Gemini. Hangta khñiot Google Gemini, leit shapoh te khñiot hangto Google Gemini. Hangta paralok ka website ka dang long. Te hadien paralok ka website ka la long. Te khñiot hangta ïa plus. Te ka la mih kumto, khñiot da media picker. Te jied ar tylli ki dur kiba phi iskuñ, kawei ka dei jong shynrang, kawei dei kynthei. Te hangto te khñiot paste kumto, copy ïa kato ka prompt na ka description box nga buh mo paralok. Te da phi la dep kumto te khñiot hangta ba thoh pro, ta i pro phim dei ruh ban ai fast ne thinking paralok, phi dei ban ai pro beit hangto. Te da la dep ai pro te khñiot hangta u khnam. Te kato ka AI ka dang generate ïa kito ki dur bad ïa kito ki dak jong phi. Te ap ka dang generate kumto. Te khublei paralok, kito ki video ba la dep phi la support ïa nga, dang support shuh shuh mo paralok. Te ka la jan long, peit kito ka la long. I kheiñ em paralok, sa ïa comment paralok. Best ne ym best. Te da la dep kumto te save hangto. Nga nang buh shuh sa kawei ka prompt paralok khnang ba phin ïoh ban edit shuh shuh ar tylli ne lai tylli. Te mynta khublei shibun paralok.